Khubor pelok pedang Jngohkai pi syakna channel jongi mentag sngi ngin saya kren ya ka jingja ka ba ngausi bat ka ba penkendit ka we ha ka ba we Samla uba dang khat khandai snem karta ula sya penyap ha ka sing Kynthei ha ka we ka zo ha Brazil tongin wat ya ka e ka bala jia bale kala jia bat ka e ki Jngohkai ki bangin la ban yo na kne ka jingja ketika jingja kala jia ha ka live filter rek mentau benai November arajar pusan haka parkuwe zuba taniko ara dua kamera bala tibru kum kabika haka nongba Jawa paswa jongka Brazil ute Samla ugarson de melo machado kakhandai snem karta ula persyang banrung sepo kakper dakaba kiu ya ka kenro ka bajrong hadu reumitar arpeu put bat ka jingker pahara ula persyang ban kiu sepo ka jingker dakaba pendon kam da udeng batang shu hiar ka sing Kynthei la yathu bala ai kerting yaka ka liona kala atak ya u kato kanengut kinongwan Jngohkai khambun sen kibru kila pet lungo kajingsha thombor kala long kabajur hadu kata-kata ba om shim lala ban pen im ya utau Samla ulayap Karkum ki Khubor ugerson ula don ka history jong ka jingpang perkhat ula don menshwa hapo ka jing sumar jong ki doktor perkhat ulai kendu ya ka jing duk bat ka jing bam sngai ha ka imlang salang du tangrit ka history jong ka ying ka sem jong ki jing e ha ka bor perkhat ru kala don benta laong ba ula ju thrang ban tre bat ki merat ki bahe ne ban long u nong pen be ya ki sing na du dangrit hadu ba shishen ula thmu ban le sha Afrika ula persyang wat ban re ha ka Jaka hiar ling sun ban poi sheta hanre ka imlang salang ka jing Ïarap ka badon kam ha ka liang ka jingmut jing perkhat bat ka jing sngain le se ka jing tuna jong kine baro kala pun bor ya u ban shim ya kum kata ga senjam ka bateng e kumba uwe unong ai jingmut na ka benta ka jing bha jing met jong ki khana ula ong udon kam ya ka jing sumar ka ba om shimla terwa lakhang mar dor ya ka bika zo haden kate ka jingjia bat ki borjin char snong kila penlong ya ka jing tokin ka zo kala pen pau ba ki kendon jingya da jongka ki don ha ka Jaka jongki hanre une usamla ulatmu ban rung ha ka Jaka balakhang ka Jaka badon jingma ka bala penlong ya ka jingjia accident ka sing liona kam shim la sha penyap namar ba ka zo ka ong ba ka shuyada ya ka Jaka jongka kam shim la long kamrat ka batmu ban le don bor hanre kala sha pen sitom kumta ka don hapo ka jing suma jongki wet bar ki nong penyai